Sulamipat Ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Alleluia Alleluia Jesu Kristu lamipat ula job ya kajingya kajing pule nagi kam jengki apostol kalnong ba arpau kadkhot ba arpu pra hadu lai pu pra to sumar bahaya ladi badiki kanhon lang brot baro kawai kabau mensi makut lapen khamti ha kajing sumar jong phi te tolong kinong syarai jong kabalang ublai ya kaba ulakam kanti kum la kajong da kajing yam ukhun chung uhi ngatep ba anda ngalalek no kisuri runar kin sawan padeng jong phi bat kin nam pelaj ai ya ka kanhon kapor kan poi haba endon kibriu na padeng jong phi hi kiban keren lamler ban ya lam bakalai ki runget bat ki to husiar bhaken bat to kan mau balai snam kan thi da ki ummat bat sngi bat miet ngalahi kai ya iwei pa iwei na phi bat menta ngabu ya phi ha kajing sumar sukher blai mana khubor jong kajing ai jong ulala ban tei ya phi bat ban ai ban ta ha phi padeng kiba kentang jong baro ia karupa ne kaksiar ne kajing phong jong no ngam jukwa phi pitem pada kine ki kiti jonga ngalatrei bar ngalapen biang ye ke bakilok jonga bat manga ngidon kam ngalapen i phi haki ki baro bada ka batrei sutom hakani karukom ngide banyarap ki batalon bat ban kan mau gi kitien balakren do trai jisuhi khambha ka ba ai ban ye ka ba pediang ndaw polo suladep kren uladem kho siulang bat ki baro bat uladwai baro kila yam haba kila piam ya bat kila do ya khlan kila sungsi khamtam na baw laong bakin nom yo isu ya bat kumta kila lej on ya syakali kaktien jong utrai kajing puli naga gospel kat kum uyo ones kalenong kabakat nyo kadakon kabakat wei hadu bakat kandai tementa ngawan syami ngamdon syu ha kaperthei henrei maki kidon ha kaperthei kupa bakhoj to sumare ki kiba mela ai hanga dakabor jongka kerteng jongme bakindop ya long kawai kumbalong mangi kadbang ngadang don rengkat bat ki ala sumari ki dakabor jongka kerteng jongme kaba mela ai hanga bat wei ru naki syam jot no lai tang ukhun kajing jot ban pendap ya kajing tho tementa ngawan syame ngaya thu ye kine ki kadbang ngadang don ha kaperthai khnang bakido nut jongki kindup dam shon da kajing kemen jonga ngal ai ki ya kaktien jongme bat kaperthai kala isi eki namarba kimpen ya dei bat kaperthai kumba nga ngampen ya dei bat kaperthai ngampa name banshimno eki ngana kaperthai henrei bamen ya dai ki naubuman kimlong ki jong kaperthai kumba ngaru ngamlong ujong kaperthai topen kan mawe ki ha kajing shisha kakatien jong me kalong kajing shisha kumba
melapha enga sya kaperthai ngaru ngalapha eki sya kaperthai bat na kabenta jongki ngapen kentang yalade bamakiru kindublong ki bakentang ha kejing shisha. The gospel jong utrai.